Kani kedai bati CTV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni melawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ke Orange Nissan Lum Sopo near Fire Brigade Shillong. Menta usnam arhajar arpo. Tang shuwanter uslap ubajur kawak kanciru kelas layom bat tang menta usnam hadu menta kajing slayom kalaja hakani kawa la sausien. Arsien hau bena jelew, sisien hau naitong bat menta kakanti hak arpo artrek menta unai lor. Kishnong ki basakta bahala daja kajing slayom ki kentom ya kashnong kanci Maurya bat kashnong kanci Bangla. Hakaba kinong shnong kamtam kitu ki badan haki benta basakta bah habaslayom kidu tia du dam sisien balawan uslap ubajur. Ban skau tu shushu halor kani kajing jong kinong shnong ladawan kajing slayom hakawa kanci Kabati CTV kalayo ro banyakren pat usordar jong kasnong kanci Maurya uba pi soklen. Kani ka dinchli ka basaw man taus nem hapo kani ka kasnong kanci jongi kam tamya po kanci Maurya. Dinchli ka ban kong kalaja hakatayo ka ban kong jong bana jeliu. Ka ba pat kalaja hau teo basaw jong bana jeliu hi. Ka balai kalaja hau naitung ka bana julai pat ka basaw pat kadai nantagasni. Ka arpo atrik jong nailor ajar arpo haga jisli ka banin kong ka dan ka jong jilor jong ki marap ko muphan ka di ka pot ka baki priu ki dan hamar ban khaw ta jo phan ba krona nan ka jing du ka ba khrao haga ba at pa kata ka balaja hau teo ka basaw jong para jeliu ka la kata pa ye jing thong ka boru hadam uphan karun ma di ka pot ka ba ki pa ma ki dan urak khi phau no ru hadam ba uphan karun ki rak saman thong Hagi kijing ja arteli ke bala kata ye kijing thung mila ai baro ki jing tep ke budan kam shapor ka office jang ka tan ka pare ngop mairan ngela penjang na du chanong na du ki jing khen ka no ka kata ya ka jing grab ka nungot ki bala kata ngela shen ru ye ki dor ba ngela ai ro da ki jing khen ki pabyang ka no ka jing he ka jaka ka kata ba ka no ka du ten re ka jing ya kalong bangim tep namar ba kata grab karyang ka da bu da ka percentage na ni ki balai phone ne sa 4% sini kila mana jing rap tinga dat ai baro asin ni dat ka office ni kata agriculture pa mera te nyim tip ke ba kaso ka kala banyarap ye kini ki pa nora bujungi ka jing ja ka balai pa kata hau nai tung ladon ka jing ja ka tisle ya ba akan ka sin ka balai ka ladon ka jing kata iki yi ki sem ka ba ka kala rumo chi ki sem ba ki priu gila hapan kariya na chi jaga ke ba kham chi chong ketika po ni layo ka immediate relief na kalam jam ka office ni SDU civil merang banyana banyarap kerki ya ki pai ba ka bidai bat ka jungdu no ya ki marba badi bat nila ajar kumba arfu tuli e ki da ka jingaram jom SDU civil merang bat juru na kalian jom kasnam hakali ni fium government ba kata mata kasing arfu atrik ngalor ajar arfu kadi kapor ka baki beri kila di kapor ban rep yo kubang bas dan ban di kapor ka ba hashtag ha bodang manli usang manli kumati ngimtip ka kata adu kan no namar ba ka karang tap yakin ki jakarap jing na da ko jung hindai kai kama ko ba no ngani ni ba kan ka jing shlei kala ja kha kam tama kasnong kan shi ga jungi ba kan ka jing shlei jong ka wa kan shi ba ya daru do kasnong ba naru jong ni ka wa ka don ki jakarap jo ki pa ma ngala pek ma kan man mi kislam kan ka jing shlei jong ka wa ka shi ka kata ba ga jakarap haka di ki sautli ki jakaba kata ba shlei Keladon kajing tua buat di Jakarta bro. Tenyim tiap kai kajing perkhan nak kalian gi sarkar bakal menyada ya kan kajing Sri Jongga Wakaci bakajing tua di Jakarta. Markawa kan nang jeliu dak kajing ti siap. Amri tangka board jong kibril lar ti siap lu dak board jong ki core keyboard ki JCB ki baki om. Batla warna kajing tua jong ki Jakarta ki badan haru Jongga Wakaci. Tenyim tiap nina ni menyada ya kan kajing du no ya ki Jakarta. Ki mga shifting kolong bayo le si akon bi kan poi papor ka baki Jakarta kim bershu namar ba ka kan nang bam kan anang mixi nama ka jing jeliu jongkawa ba ka jing rung jongkawa cheki benta ki basaru jong Jakarta nagale jong ang suban ajing unne la kalam jong sarkar ba lomba kita tekam ke pe ban te ba de bandon kono ka jing yada nani kita ka embankment nani kita ka jing yada ka jing tua jong Jakarta ki badan haru jong kani kawa nidon ki na sarkar kam kawa resources nidon ka soil conservation ka ba kila ba nei kanang banyada ya kan kajing tua jogi Jakarta but ila banyada rule si la kajing tua jogi kisam da ba kawan kajing jing chlei kilang ba kani kajing chlei jong kawa kinsi
Gojo kapor ngi kentu ki bosokar ban pe penyerap ki pai ba no sosno kham tambe kinomrep nomor ba kasokar ka jong ka puas ka por ba ka kloi penyerap ki kinomrep menta usnem ni kasokar ka per menapa udi usnem ki kinomrep lesi kasokar kan pe oda kidi kinomrep bu ki mamdare bune ka jaka hamle ki larep hi ka ban dap ira di si sembak kuluru ban non ki por ba kina ban khai na ka ban taban penni man penna penbiang ya ki ka sem ka chokki